Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki pulit ka East Khasi Hills District mentakas ni kelas dang ban pintrekam ya ka Cigarettes and Other Tobacco Products Act Arhajar Lai kumshi benta banyada na ka benta ki Paidbah bat ban pinduna ka jengdi Duma kumjuru da ka badan kuna ya ki beriu ki badi Duma ha ki Jaka babun ki nong yat nong yeng bat kumju ban talasi ya ki dukan ki badi ki kenja Duma hajan ki school bat ki college ka cantonment bid house lembat ki pulit ka thanat lom ding jri kilong ki tanat pulit balala tam ban bat ya ki papen khen ya kane ka an kane ka jing pet perman kalayat lang haman la ki thanat ki outpost bat bid house habaro ki district kane ka jing khun kade shibenta jong ka National Tobacco Control Program kade ka bala pentre da ka tanat ka kot ka khia bat ka welfare hapo ka National Health Mission Meghalaya uwe uhe pulet uloong baka jingi khun kamdei tang halor bandan kuna henrei kalong ban pin kenla ya ka jing em Paidbah bat ban yada ya ki khna ki rangba bat ki bampat di Duma na ka jing shakta ha ki badi Duma uloong baka thong kalong ban wanra ya ka jela Meghalaya bakan lat na Duma kani ka jing trailang kalayo jingero na ki Paidbah uwe na ki samla puli jong ka St. Anthony's College uloong ba ki don ki khna bat ki rangba ki basha akta jur na ka basma ya ka tadam Duma ki pulet ka Meghalaya ki lale bha banyada ya ka jing em jong ki Paidbah ka Dr. Napnita D. Maubri ka State Nodal Officer jong ka NTCP kaloong ba uduma ulong ka daw ba pelong 20% ki jing pang bampong ha ki we ki benta jong ka met bat khandai 4% ka daw jong ka jing bampong ha ka shintur ban pendu yaw Duma kala ban pen im ya shibun ki mensim hakilai Bnai balalet ki pulet jong ka East Khasi Hills kila ai hadu 1000 spa hanyo pupra ki kot chalan ban yo lom hadu khandai hajar spa pra pho tingka na ka jing dan kuna bat pen i ya ka noksa baklan na ka benta ka jing sanchar an persha ya Duma kani ka jing trailang hapadeng ki pulet ka Meghalaya bat ka NTCP Meghalaya kalong kalenti sya ka imlang sa lang ka bakhod banlat na Duma